Ukertong ke Indian National Congress banyakhun ik election MDC na Nongsken constituency uba Monak Shabong ula thalan tenge yek jingsun tuit ki jaka hakaput sa Bangladesh naga jingker sainarsia uba Monak Shabong menta kalai pui terik lalengkot ula tep kerteng ilade HSDO office penusla rengkat ke jingsun ranlang inongelam ke parti kongres bat ki bahayeng hasem habakren siklat pathai kubor uba Monak ula thalan tenge yak MDC ke kongres Meri Kharpuri kebalong executive member HKHDC hagini kisnam hakaba kam tuklar ye kijing ker sainarsia hakaba kijaka kilatut sa Bangladesh katkum kijing tip right to information kaba ula say na district council uba Monak ula kendet baka khasihil autonomous district council kala jubab na district council kalong amdan jing tip halor kane uba Monak ula ther teng nakaba ong bakane ke PNI bak MDC ke Nongsken constituency kalap hill markam siam lale ya kamram jongka kum ke MDC kublai sibo napi ki parlong nong thokot khobor ki bla poi hagane ka jaka bathep kurten banga kane ke jaka tho ngapi de ka bahab hapo jongka penusla en baka nongba jongka right shabong hukumen nga sibon ba yen nga hakan ke jaka hantian hakaba yaga kerteng bakar laang ki right shabong kamamud bonga de try jaka puta jongka neka right kabayang hande te namanta ka jingela election bang hantian kamat ke bahakmad do long ka nagbenta bang penne en bang pen klain ya keriti ke dustu kabiade in kathan riwar baye kamanong ko nge dek kete lada ya baka kete ni yap ka tamud ka kejai bunreu in kathan baye yap ka cek ton bayi sarai nga ma api kathan riwar baye nyem ka tang we kete tamba em ka jinga sno ka we tonan ka we pat tanai nuksa nga api trai nga yoji pintian habayai pi sharum shaneng trai nga yohu pintian ba keleng kari khasi jaintia bange ki bang sangap ki jorwe jong ka thany riwar diki million mut ki breu sangap ki jorwe jong thany riwar teunga khum goi le kinong shongshonong jong ka thany riwar fa ngi yoji pi la panmi nge ka wi ka ton ko la ma ki keleng ke India ka tadi ka ton ni ko khobor bang rupang kane la kala long ka ton khasi en ka ton jong ka perchay baro bale tip le ki kumbalong kantian upai ba jong ka thany riwar hantian la yabu ka namar ka jong hiar ka kamai ki jong sar nyum bathoda ka slatr pan nyum bathoda ukwai nyum bathoda en ba baro ki marep ki bapni na ka thany bi hantian la long no ka dor khumba subret khwai ki kharkaya hangtin ha moyong te nyuma na ka liang jong ka discount le ka non na ka bideng en ka jong jong ki marep bai Nrai ka kamram ka bakongsan bang along ka balatang su job ngantian bang lewat ngaya ka jong sisa halor ka jong le thombor jong ki le ki kharkaya di ka bad khat ki ya ka kamai ka ji bai na ka benta bang aila da ki dong rep bai bang yeng ki halaki jong ki chat ki dong rep jins ki dong rep jong sar ki dong rep saterpat ki dong rep kue kine de ki benta ki bakongsan le na ka benta bang penim ya kayo ka kot jong ka thany riwar bai kana de ka kamram bang akum MDC bangle na bang kren en ki board jong ka district council lane la sala de en ki board jong ka sokar jila la de ya bai kren ni saki wai pat ki mat aka jong sisa em ki shibon ki issue ki bawi de bang kren ni na ka benta ka jong mentoy jong ka thany hi bai ten rei ka bakongsan long ka kwa nga kum ong nga phi matno nga de traitionong jong ka riwar yeng hang ne kum traitionong en ba de na kata kadaw kerpat ngai ki pajba na ka bentar ki bang ai ki jong kersan hanga nga kaying kasem banga de na umyu ki mei ki pa banga ki khon ki persa banga baro de ki no umyu de namar kata kwa ngan kerpat hapi bang sobha bi bang ai ki jong kersan hanga hakan ke kenti di kabasyon di kasyap o pihak kedua jong katdi siya ka Bangladesh na ka jong sim jong kasukar India lalong ka 10 kilometer lalong ka 100 kilometer lalong ka 10 kilometer haron tian ka district council nyuma ka te ka kamram bangalong katang su job nga
la kurang ya kan bang mai kan no ke jaka bala kurup ke Bangladesh naga benta ke jong kersena sia en bayakan en kurang hado bang da job da de bang tu Bangladesh da de Bangladesh Delhi sek sokar India lawat jong tip namar kan de ke jaka ke ba seiso jong ka than bai kari jong so upai kari ke ba penbiang ya ka kamai kaji bai ke ba thong yo kwei thong jong sar thong intien yo sho thong yo pai en ba kan ke jaka jong kitrai jaka baki la kena jubor pindah ke umsep baki te habantian kena ke jubor di bang tip ya kan ke plan jong ke diskaunsel ke sokar India ndai kumbalong gantian kena ke jubor ong ka om don jing tip